perkat hi mapi lada kane ka spa kapau ke ba filat kamai ke ba filat tristom ban lom ban lang lada kane ka spa kapau hi ka penjot ka pen sneu yupi kano ka jing susi thang yupi bat hakmat jung blei du kunju namar bunba hakan ka jala be jungi kibru ki kamai ka spa tang ban yo jing suk bat ka jing kemen jong kan ka sla perthai kabam ne jung nom kabam shong nong rim kabam don jing mut namar balai lada filia kam kai ya ka spa ka phau ya ka pisa tingka ke yu bleu bala ka kui pi kawan ra pen ban ya ka jing tim kawan ra pen ban ya ka jing ma jing sneu ki jing pang ha ka met jong pi nang kan ka daw nang ka pat jori pilang baru yu pi oi ba finya mi shakmat finya no senyang na bentar ki baduk ka basuk rangli ke ba jencar bat ke ba sitom te aku play prolog sai sen ni pilang baru yu pi oi ha kan ka por kan ka channel jonga te sai sen ha kan ka por prolog ngawan chipi ban pen pau pen snow pat kum churu hakan ka por nga kwa banai ku beli kerpang ni pilang bar wi pi wei kum kinong kersan jonga kumba video ai kersan ka por ka por ya ka YouTube channel jonga bat tat adu menta ngalajan poi adu like pu pra hajar di subscriber bat sai sen hakan ka por ning kong ning shop nga ai ngu yu beli trai kandat bahwa ula ayanga ya ka mai ka pat ka basat ka baklan bat ngaya scam ngakerman banang ne skmat ini ila susu bentau bersna ki video ke baitenat bat ki babiang bat kumjuru ke badang jingmut bat akan ka por sai sen ngakwa ban pasal jingmut bat kuntur ko tu por ba bun ba ki perlok para jormo ki ba don ki ba em ki ba biang hakayo ka kot te kumjuru ki ba duna ki ba jupakla ban pendon kam bat ban wat ya ka jing kemen bat ya ka jing sup hang ne hapo sla perthai ki babun hi ki baju pendon kam baklai ki spa ki phau ya ka jing don jing am banwat ya ka jing sup bat ya ka jing kemen ha ka jing long breu ni du bakla na kapor sa kapor banwat ya ka jing kemen bat ya ka jing sup bun ba ki ju perkhat ba ya ka jing sup bat ka jing kemen ha ka jing em jung breu kila banyo tang ha ki jing su baha jong ka perthai dakaba yaj hakilenti ke bamdei dakaba le ki kam ki bamdei bat kumjuru ban pendon kam bakla ya ka spa ka phau ke ba fila kamai dalakim siap la jong te kat kum ka jing stu jonga bat ka jing syaru gode kata balada pikwa ya kata ka jing sup ka basya ka dehi bag ni habia yit para beriu ngidi benya yarap para beriu ngidi benya snokti bat ki baduk besuk ngidi benya no senyang na beta ki baduk besuk ngidi benya yarap hamtam ki para do para senam lajong ki bamat ki apot sipsi ki bangat haki jenjar ki bangat haki pang custom te saisin hakan ka por akat pajuri pilang baro ki ba bet ki ba biang ki badon ki ba em ba finya le kat bala ban yarap ki baduk besuk bat ban no senyang lam kendiat na benta kitu ki badon kam ya ka jing yarap jompi haba fidon mo namar ka jing suk bat ka jing kemen kam dei ba filu pulut pisang haki kam sungu baha jong ka perthai andai ka jing suk bat ka jing kemen kawan habang nya sam ya la ka jing ya wei te tangkan ni hakan ka po sai sen ku beli sibun ku beli si ajar no bat yung saya beteng pat hakwi ki por hakawai ka big you. Okay, till then, good night, take care, love you all, bye bye.